Carnival Fest kaba hynriew ha Umsning. Lai sngi lynter, 9, 10 bad 11 tarik u Risaw 2025 ha madan Umsning Town Dorbar. La buh jingthmu ba ka pisa kaba mih yn ïarap sha ka skul Umsning Town Dorbar Secondary School. Nalor ka bam ka dih kaba yn pynbang pynshiam, kin don ki jingpynbyrngia na ki nongrwai ba paw ka jylla, ka housie bumper, ka lucky draw bad kiwei kiwei. Wan se phi, wan mah ba hi, ka tamasa ste, tang ba ïarap ïa ka skul se. Na ka bynta ki jingtip kiba bniah, phone ha ki number 6099923772 lane 878706467. अरे ज्यादा भैया, सीधा जाओ, सीधा जाओ, वहाँ से वहाँ तक सीधा जाओ, अभी ऐसे ही जाओ। आओ, आओ, आते रहो, आते रहो। घूमो, घूमो, पीछे मोड़, आगे जाओ, आगे चलो, आगे चलो। एक आगे, एक आगे, एक आगे, ऐसे। एक आगे, एक आगे, एक आगे। चप्पल कहाँ गया? खाओ, मैंने पहले चप्पल कहाँ है? खाओ, खाओ। तो चप्पल कहाँ है, ये तो बताओ, जूता कहाँ है? अरे, ये ड्रामाबाजी मत करो यहाँ में। आप दारू ज्यादा पीने से ना ड्रामा कर रहा है रास्ता में। क्लच दबाने सक रहा है और चप्पल पहने में तुम खाओ। तो क्लच कैसे दबा रहा है? थोड़ा घाव है तो मजबूरी है, दारू पीना मजबूरी है। गरीब आदमी है तो तुम दारू पीने की बात कर रहे हो, हाँ? हाँ, तो खूब। Na ka jingnang jur ki jingpynkheiñ aiñ jong ki paidbah nongñiah kali bad kaba ju wanrah ïa ka jingbym shngaiñ ïa ki paidbah, mynta ka miet ki bor pulit ka Ri Bhoi District ki la hiar bia ha surok ban talasi ïa ki kali kiba ïaid kiba ïeng khlem da pyllait shuh kawei ruh ka kali kaba ïaid lynti lyngba ka surok bah, kaba ki pulit ki la pynlong ïa kane ka jingpynap shrip ha khmat ka lad ban rung ha ophis treikam jong u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District. Ha kane ka jingpynlong ki pulit ïa ka jingtalasi, la wan hiar lang ruh da u SP ka district, u Vivekanand Singh Rathore, kynthup ïa kiwei kiwei ki pulit officer ka Nongpoh Police Station kiba kynthup ïa u Bah O Masar, uba dei u Additional SP, nangta u Rubul Ali, uba dei u in-charge traffic Nongpoh Branch, lem bad kiwei kiwei. Ki pulit ka Ri Bhoi ki la talasi ïa kiba ñiah kali hapdeng ka dih ka bam bad kiwei kiwei ki jingpynkheiñ aiñ kiba kynthup ïa kiba tah ïit ïong, kiba pyndait hon ba heh sur, kiba pyndait da ki lait ki bym dei, bad ha kajuh ka por ka jingtalasi ïa ki briew kiba wan nabar kiba don ïa ka jingsuba ba ïoh dei ki nong Bangladesh. Lah ban kdew ba ha kane ka jingtalasi ki pulit la ïoh ruh ban bat ïa shibun ki nongñiah kali kiba pynkheiñ aiñ bad la daiñ ïa ki da ka kuna. गाड़ी चला। ब्लो, ब्लो। ठीक से। ऐसे करो। नहीं करेगा, खाली। फूको, फूको। फूको, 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 फूको। फूको। फू। ऐसे करो। फू। नहीं करेगा, हॉस्पिटल में लेके जाएगा। बस, बस। हो गया, हो गया, हो गया। ये तो ज़्यादा होगा। 200 समथिंग होगा ऐसा। 224। 224। 263 आ गया ना। ओए। 100 स्पीड में गाड़ी निकलता है। तो रात में तो 5 मिनट लगेगा खत्म होने में। हाँ। अच्छा, क्या स्कूल में पढ़ाई करता है? किस क्लास में है आप? हाँ? 7। आप किस क्लास में हैं? बाबा को, माँ को बोलो, शराब पी के गाड़ी चलाना इलीगल है। ठीक है, कहीं पे गाड़ी लगा देगा, कोई ट्रक में घुसा देगा, खत्म हो जाएगा कहानी। क्या जिंदगी भर रोते रह जाओगे? पढ़ लिख के तुम लोग देखो। आज के लिए जो हम चेकिंग किया, सबसे ज़्यादा इतना है दारू जो मिला, सबसे ज़्यादा आज रात के लिए सबसे ज़्यादा दारू जो मिला है, जो फूंक करके मशीन में सबसे ज़्यादा। अब तो कैसा जाएगा? कंपनी को फोन करो, दूसरा लोगों को ध्यान से दिखाएंगे। Phi donkam nongshon dur ne nongring dur ha ki jingkhawai jong phi, ne ki jingïakynduh sah kynmaw jong phi? Phone sha ngi, ngin pynleh ma ngi katkum ka jingkwah jong phi. Ka dor kaba bit, la ka dei mynsngi ne mynmiet. 8787324111. Phi donkam projector ban pyni film, ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961273.